ku habe tu wat ngo pla pi ya kata ka jing tinjuk pemering ka ba pi ka ba jai ka tunjuk ya pi kumba da ja ka ba khala api ini pai sing jing batai ka jing pun sitom kalong kan kawala tikra bat kibanget kimdei ban perkat bakan num urlong nene kan num ja sing anong biang ki jing sitom ki bahaka do kurkom kin wan haga jing im jonga jongpi wat ju perkat lano ru pa kan wan ja ka jing sitom haga ja lenti jo ka jing im jong yani slat jisu la kan shaw ngaklan wan boy ding sok ka percaya boy kai ya ko what ko what kibanget jong kabalang ni Isya minor hagi po jong Petros Petros kutu om kim David perkat baka jing sak pen sitom kan wan ja ka jing im jong ki wat la jai ka ba ki im hok ki im huat im subaru henry kan don bet kata ka jing pen sitom buat apa deng kum kata ka jing im ro namar kata Petros kutu ki ba kim David sko pela let's go kendet la kum baka ja ka bakla unong tho ya ka siti ko ban kong jong yene sebelum apto yene sekol nongken ka ba lai dekat ba lai ai ka daw ba balai ken bangim dai ban smoke det balai ngim dai bangin sko pela ba wan ken gini jing sitom la na po ka yeng la sa bar ju ka yeng ha ka ka trai la ka long ru ha ka jing pi le ne ha ka do ka no ka chaka balai ngim dai ban smoke det namar ba ka perthai ka shon ya pi kati siya ay kating tom. Kaya lala ka jong kalenti. But kini kim judon kating day lock manoro. Kapertay ka syun kanya nga baripi. Namar ba ka syun kumtaken kanya lek persya nga baripi. Lagi mabon rukom. Kadaw Petros ong what's ngo kalay kini bangit kini tigipor. Kalong kanang mo punya pera pedeng jong kini kini balong kristan bat kibampat long kristan. Konteks biang sa sisin na kapangkaran biang sa sisin. Ki gentil ki snow pala. Hagi ki por. Bagi ni ki kristan ken. Ki mesin bentasyo hagi ki kam aurea jong ki. Kumungi na kadakot ka basaw jong kong Petros ng basaw. Haray ki kristan. Kim David snow palapat. Lalajaya ka baki ki sak pun sitom. Hagi ni ki gentil ki mampat nget. Ki ba Pensitom ya ki kestanta na kadaw bakim tre ya ka bakin le ya ki juk ki kam ki bakila jule teng menchua. Wong wat sko pela. Wong wat sko pela pi kata ka jing juk pemeding. Kadai ki ketien ka jing tin juk pemeding. Ngilawan ong ba kadai kata ka dur kren siap parsi ni metafor nglam no. Jong ki jing tin juk ba ki jing sak pensitom le kamut ki jing tin juk ki jing pensitom ha ka jing ti jo ka jingem. Kidan kerhai kit khot Bible. Kiba pen scam ba ka jing pen sitom bat ki jing sitom. Kidai ki ba mangi kum ki nong bot jong kres ngen hap ban ya kendo. Matias, Yohanes, kam apostol, Rome, nata Arkoren, Filipi, ni kong Tesaloni, Timothy, Jacob. Kita kilong kita ki nuksa. Kiba ki khot Bible kiba itu yang nga ba de pi. Ba lapen tikina baka Bible ka keren yang ibangin hap banjat ling ba jong kiai kijing sitom bagi sak pen sitom ha kijing sisam dai tang ha ka Bible ba keren si pangjong kane han rai wat ki ju ha ki tiki por ki ba menhendai ru long ba ka por bagi sneng kon ha ka por bagi sneng kene ki senran jong ki ju ong barabor ya ki ba to kmilenti ka dingen kaban long kabatang do ya pili ni kaban persang ban tunjuk ya ka jim jong pi anuk saken ha ka kita proverb nang baar punyo khat baar huai ka ong ini kentien ukiu pen perang ulong ya kerupa pakalawan ding ya ka ksiar par yau breu la tunjuk da ka jinero jong pet tin ding ka pinya dai sa ka jing tunjuk nang ta ka ni ka kitab sirat ke balong ke literature jeng ki ju
Kabami por so discuss nuan sini kapertai lagam no de por jong ka last century BC le ne a century BC kitab sirak le nang baar khat maning kong ban rew rew jing tho gi ju ko ong kum no ko ong gi kitien ku kon jong a haba pi wan ban shakri utrai pin kre e ka men sim jong pi ban cha tin jo pin kre e ka men sim ban cha tin jo pin bet ila ka donut bat yai sha scam but what num ship ding ha ki por jong gi jing jot namar ya ka kser la pun shisha ka ding ber ki breu bala priang show blay dei ki ba ya ding ba ka law ding jong ka jing penchitom ka dei jing ka jing ki ju ta ma ka bala pun show nong rem gen na ka jing tho jong ka tin jong blay kom na ka jing tho jong ka testament barem haba kreni ki kristan ken ki por mun shua kam tam ele ye ki kristan ken ki ba sha penchitom ben kalong da shisha ken ke ba sngo ma ba ngin yo sngo ai nuksa uniro Steve jong kay maro magiti po jong Petras namar bo kwa ye ka ba on lalut ila de namar dai mo u phathang gen ye kata kanang ba rom la bantem kaplo ta kanong kay marom u kenno ben ye kristan paret ye kristan baru bi kristan ki sale akumno ki sale akumne ngin pet de kador kane de kador ki sale atikur kom asa ngani thu pi ule akumno ute ik kristan ken komte ken hagading pna but man ka janmit ujudan ka jing khawai but pan pinsai ka jing khawai uthang em ni ki kristan kane de ka por ken ka bau Petras ru em kane khana ki por jong Petras no tingin pai shi khana ka por jong tma ba aru bau ni ubreu ko ken yu bakrteng o Maximilian Kolbe wong ini contain for Jesus Christ I am prepared to suffer still more nakap ta jong Jesus Christ ngalong lakloy ka bang ngancha si tom suso hasa ngani thu da story kana pin small to aga por ba ka ri jong ti kala yo shakurup kan ha ka Germany aga por jong sin shar jong matan o jong Adolf Hitler sin shar ben bor tikila kem ni kita ba kila second ha ka ta ken ka kam Pala dan we breu bi pet na kata we ka kam. Ko man ajik sneng, but man ra jik ting hak ni we pat ki ba set ki khot chi pongot ban pin chi tom ni kata ki pongot na ta jung taw balak pet. Kana ba ki we kin mi pet ba kata ki pin chi tom ru ka dei. Ka ba hamjur. Dan ta we ken yu ba la syaelam setau len nyaru ngadan ki khon, ngadan ken ka tengah. Ulen nyarang ta bot uni ken u Kolbe. Wadai upris kane uling do jong kabalang Katolik uni kan yuang sya ia ka mga let mga haka jaka ka jong utay iti ayla siposki sya pin sitom but na ki sipongot tang langot kiyola im but uwe na pedeng kita udah uni kita kilai henry wat la kataru lapin saja yang hadin jong tak sipos ni da ka ba ay ka injection ba penyap Waru ni lolong baklo ni konong kong wong nakam ta jong Jesu ngan sya sitom ro shem ai. Kumno mangipat. Hatungin long laklo na mangin ong kamilan ti lupa bagi jing sitom ginawan. Kamilan ti para mo bikin wan. Padang nya kis nilai. Kata nang jur pra nget jing sitom ginawan ja. Sebentar pendat ke jing thok jing tin jing blai sebentar pun perang ke jing jong pi oh cepi usang bo bo kadi ro bekem jo kan ya pi ro kini besong online ro